Shubor nakaslem jong unong san hima. Ha kajing tre bajar jar klem da pau perthei la arpasan snem. Kakasi Jaintia Christian Forum Leader Forum. Menta kashpau tarik uno pra arhaja apusan kalayo ban rakhe ya ka jubilee rupa. Ha kajing shakri jongka bala pelat patba ya ka kot. Ha kajing ya linti jongka. Ya kani kajing rakhe dap arpasan snem jongka forum. Lapan long ha Bianchi Memorial Hall lat umkra Shillong. Ha kajing elang ladan u Archbishop Victor Lingdo u Reverend Dr. E.H. Kharkangor ringkat kinong kitkam ka KJCLF kidikot bat kinong ruai ka kanhun Gospel Triumph Choir lat umkra. Bat lapan lat bat ba ya kakot jongka jingya linti jongki arposan snem da u Reverend Bishop Purely Lingdo. Habayo ekren bat u Reverend Dr. E.H. Kharkangor ulayathu ba hausnem arhajar balaseng ya ka KJCLF kadai kipor ba kimi ki kenhun bunjat namar ka jingbam yo akam ki kun samla bar ka jingbam shngan ki imlang salang dei halor ka ne ka dongrem ka forum da ka jing thmu ka bha ka pha ya ka jing ai jing mot cha ka sarkar ulai thu ru ya ka jing kendu jing e ha ka jing yat lenti ka forum ba ka jing etrelang jogi kenhun balang ki duna palat wat la ka taru ka forum ka klem shong that henry ka yai tre hala ka jing thmu kabadai halor ka shong suk shong shngan khamtam kalawai jigi kun samla madulakan tu ya baro kinong shong shnong kinyo e ka jinget relang haba jubab e ka jingkeli u Reverend Dr. E.H. Kharkangor ulo ong ba ka jing shong kha lingkar kadai na kadaw jong ka jingken re jingpang HIV lani AIDS ha ka bai dei bat kani ulabu ka jingken tu yaki balang ba pher bakini shimbenta da ka jingket kle bane trailang na ka banta ban job ya ka jingken rei ha ka jingpang HIV kani ko forum kumba ya tipai ba menta ka KJCLF ka sedang arsan snem menshwa hobnai nai wing jo snem arhajar kum ka Shillong Khasi Jaintia Church Leaders Forum lani ka SKJCLF ka jingmi jo kani ko forum ka long namar house snem arhajar ki bon bha ke jing yakhi ki jing yakin art ki don ki jing jaro ki po poi sha ki jing ye snam ha hangne hasor pat kumta ki nongelam jo ki balang kristan ki nongelam jo ki saint kristan ki wanlang wat ki penlong ye ka committee of Shillong Church Leaders hopnai August ha ki jing ye lang ko ngi kendu pastoral center te hadian kata bade ki saya kunno ban penlong da ka wei ka kenhon bakan don ka jingrenti ha rukom trekam bakan don ka jingkham kloi ban jubab ya keno ki issue ki ba mi hake mlang salang hakana por kena kata kadaw ka sami ka paging khat ka Shillong Khasi Jaintia Church Leaders Forum kum hagajing ya lenti ki jing er ki don bit hang ru nya thu english kan ki jing okay kum hagajing ya lenti jong ne ko forum hagti snam ki bastang arhajar iwe ki dei ki por hagiba ki mi kini ki kenhon ki samla ki bo mi lagi jong ki jing thmu ki jing thrang ki jong ki manyo ya ki jing so hapnang ki jing bom yo kam ki jong ki par ki bon ki jing e ti ka forum ru ka tre lagi jong ka kam hagaba jar ka jing e kendo ka jing slok bakumta ka jing thmu ka kongsan ka dei bon wan ra e ka shong suk shong shnga ha ke mlang salang ti ka ja kata dagaba katnat sarkar ru ka hakapor baka pentri kam ko to scheme rehabilitation for surrendered militants in northeast ka khot lang ka forum ru baka don benta ha ka rehabilitation advisory committee ti ka Christian Church Leaders Forum ha ka por ka don benta bat ka July ban ye slok ai ki jing kren ki jing snang ki jing crow ki jing dwai namta kini ki samla ki ba wan phai ske ma sa lang kom ta ti henrei ha ki jing yai lenti jong ka forum ka jing e ka ba ni kendo ka long ba ka jing e trailang jong ki bo bon ki nongelam jong ki kenhon balang ki bo khambon ka duna te wadla kataru ka forum ka tray hila ka jong ka kam na ka don pangani ka jing thmu pat ka forum ka long ba kam
kam kwa ban tuklar than ya ki kam jong ki balang lalaga jong balang ko ki don lagi jong ki kam ken re ka forum ka ai ki jingkan tu shaki ringai kristan ba shaki nong shong snong ha ki la nang ta ka jing trei lang ban yo ya ki jing shong sok shong sngai ba ki jing ya chaprang kham tam ko lawe jong ki samla ko mong la ong ha ka ta ko por bu bun ki jing ya khi ka de ki jing wan ra ya ka jing shong sok shong sngai ha ki la ba ki jing jai jai ha ka snong ha ka thao ha ka sol ha ka jela ka jungi kata ka de ko way but ki don ki record ha ki minutes jong ka forum ha ki record jong ka ki tna tre kam sokar ki don ka way pat de kat ba ka nang yai ka ne ko forum ni i ba ka ki pai nong shong snong kham tam ki pai ringai kristan ki ang not ba ki thrang buni osngoi ka sur ka jing khot ka jing kan tu jong ka forum ha bo mi ka no ka jing ja kum ka jing ja ha ba ka don ka jing ye kan art la ne ka jing ye sha le ben sha khnyot ben ha ka por ba ki nongelam jong ka balang ka jingi ha bihar ki sha le ben ka forum ka kunmi la ka jong ka sur ka jong ka bat kum ta ki wei ti ka forum bat ki nongelam ka jong ka ki la le ban ye kundu yu lat jong ka jela bat ye ki nongelam ki nong sinchar man pun sngo ye ka jing ang not jong ki ringai kristan kawai ka jing no senyang jong ka forum kolong ba ka jing wan ra ya ka jing ya shimanta lang jong ki balang kristan ha ka por ba ka don ka shong suk shong sain ka ju pun long ki united christmas carol ki united program ha ki easter service ki easter sunday bat kawai ru ka forum ka don ka jing ang not wan krishan ban ai ka jing kdo lenti ban ya slok ban ya fleu jumut ba kinong elam haga sinshar khadar kinong elam padi ki nong shong snong haga por ba jet kinong mi khmat shagi dorbar thau ain ba kumta ka kidon lagi chong ka banta ka forum ka le ka jing shong khalengkar ka dei ka wei na ki daw ki bo pun roi yung new khnyang jing pang hiv and aids but ki wei but de ki jing pang ki jing stom ki ba khata eka jing em jo ki khon sama ga jungi ka naka lem jo ka forum ka bangila ban le ka de ka jing kan tu ye ki par reu ngai par ka jing kan tu ye ki balang halagi chong ki bor ki jing la jong ki ba ki ne shim ban ta da ki jing kit khle ban ya trei lang nam ta ban job ye ka ne nang ne shakhmat ka forum ngilaya lenti arf sam snem bangin ong nang ne shakhmat kamdon ke ai ka ba shai ba hanre ka jing ang not kolong ba ki balang kristan ki nongelam jong ki balang bagi seng kristan kinya gneri ki kti jong ka jing rap ka kti jong ka jing trailang nam ta ka jing bha jong ki nong shong snong ha ka chalai bro koi ki jing ki bangi ngla bani i menta hi kane ka anti conversion law ka jing sha panchi tomben jong ki kristan ha ki jaka ki bo pher jong ne ka ri ka jongi kane kala nang por but kadai ke ai ba ki ringai kristan ha ka jala ka chungi ha north east india ki balang kristan ki de ban shim khya ban yada ye lagi jong ki ringai ban pun slur ye ki wei ru ban smau tho ye ka ai but ha ka chu ka por ru ban ya trailang ban ai ka jing kristan ye ki para bangai ki chungi ki wei kundu ye jing sha le ben jing sha ban stom ben ha ki wei ki chaka